khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki phra ngut ki dkhot jong ka Central Executive Council ka Khasi Students Union ki la leit phai noh hadien ba ki pulit ap khyrdop ka Sadar Police Station kim shah ban rung shapoh. Kane ka jingleit jong ki ka dei halor ka jingshah khot hajir ha ka tnat pulit ba kynthup ïa u samla Pynshai Rani, Assistant General Secretary KSU, u samla Pynshai Dkhar, Information and Publicity Secretary, u samla James Mawphniang, u samla Eric Nongkynrih, u samla Alralik Kharjana, u samla Shining Kharbikiew, u samla Kliensa Shabong bad u samla Gary Mawlieh. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u samla Pynshai Rani, Assistant General Secretary KSU, u la ong ba ki burom ïa ka jingkhot jong ki bad baroh phra ngut ki la leit hapoh Sadar, hynrei haba ki la poi ha katei ka thanat, ki pulit kim shym la shah satia ban rung. Ki la ong ruh ba ym tip na kaei ka daw bym shah ïa ki ban rung, hynrei haba ki la pyni ïa ka notice ba shah khot hajir ïa u nongap ïa ka khyrdop, u shu sngap jar jar khlem da ai kyntien la ki shah ne em ïa ki ban rung. Kumta na ka liang jong ki, ki la leit phai noh. Ngi don haduh phra ngut kiba la shah khot, shah summon ha ki pulit napoh Sadar PS. Te ngi burom ïa ka jingkhot jong ki, bad baroh phra ngut ngi poi lang te hapoh Sadar PS mynta kumba phi ruh phi sakhi. Hynrei ba ngi poi hangtei, ngi la pyni kane ka notice jong ngi ruh, na ka liang ki pulit kim shah ban rung. Te kaei kaba kwah ban ong hangne ka long ba na ka liang jong ngi, ngi khlem kyntait ïa ka jingkhot jong ki. Ngi leit, hynrei kaei pat de kaba jia ka long ba kim shym shah ïa ngi ban rung, te na ka daw ngi ngim don por ban ïa ïeng sah hangto, ban ap sah hangto shi slem, hynrei ngi hap ban mih noh ban wan ban ïaleit ban pyndep la ki jong jong ki kam. Te kaei kaba kwah ban ong ka long ba ïa ka sngi jong ngi kaba phi buh ngi la pyndep. Sngewbha nai phah shuh ki notice ïa ngi, ki jingkhot ïa ngi baroh phra ngut ki nongïalam jong ka CEC. Ïa kaei ka kamram ba phi dei ban leh kum ka tnat pulit, phi leh hi la ka jong kamram. Na kaei ka daw ka, halor kaei ka daw ba ki khot hajir phi? Em, ka jingkhot hajir te ka dei halor kaei kaba jia ha katu ka 19 tarik, ha kaba ka la don kumtu ka jingjia. Te kumba phi tip hi ruh, haba ki nongïalam jong ngi kiba khmat duh, lai ngut plus uwei ruh ki la shah kem. Te ngim don ei ban ong halor kata, tang kata hi. Kaei ka daw ba kim shah rung ïa phi? Ai, kata ngim lah ban tip namar ba haba ngi la pyni ka summon notice ka jong ngi ruh ha khmat utu u nongap ïa ka khyrdop hapoh Sadar PS. Hynrei na ka liang u pulit ba don tu ruh u sngap jar jar, u peit te u shu peit tang tu kot, u sngap jar jar, te ngi hap ban mih noh. Khlem ai kano kano kyntien ïa ngi ruh la ki shah ban rung ne kim shah. Tang kita hi. Lada poi tang kum kane ka kot, ka notice kynja hajir ïa phi, phin nang mih ne kumno na? Ïa mynta ngam lah ban ong, ngin shong ka jingpynbeit lang baroh phra ngut kine ki para dkhot, ki para nongïalam, kiba lehse ngi lah ban pyrkhat da kumwei ruh.